Ngah ba ngapet ke video jong pi ko ngas ngoyo mensim ba du kata-kata te ngas no tenat ba ya jing krim jong pi mo jing sneng jong pi te nga klain ba ban pe la da ngam la ban komen ban like ru teng teng ngak klit mo ndre nga ju pe bet full so yo mensim ba kong dengan persnau kana kendet mo kana ke video ba ngapet ya pi Makin keren kim dai pati ki kon makin hikai ban keren kelas saya ngah. Cuma pi bada kita ki bawa nak kini ki komen. Dah mau pikiran kala ya ki mi pa jong pi bisa not ban keren yang ngah. Kita ki baklam burom mela ki mi kepala jong ki sam kain burom mi ki priuru. Nga pa dai kate ki ba mami na yang kasam ka banga burom mi imei burom mi pa mi jong ali ju hikai ban burom haddu ki kinya kha. Yes, ngau. Kumno onggak tin lang ba. Borom ya ki kmi ki pa knang ba pinla ban borom ya ki ba ki bru ki banabar ya ki bahalor wat ya ki balang khanar pi dai ban borom da pinang ban borom ya kmi ndre kum kini ki jat bru em ki bawan komen da kasi kasang em ya nga ki ba send de ki video basniu kum ki tu pi ya ka kmi jong pi rimat da ka tu ka video pi ya send pi pen i Burom duk kinya khai mei burom duk kinya kha jong ngai burom duk kinya kha ki kun ni burom aduk kinya kha jong kun men kadang bisa burom ya pi ruang ni bat kata ka jing kalam akor ha ka ne ka jok ba mata ka ba ni ki priut ba mi ha ki social media ba kalam burom yano ka ne ka dei ka ba ngak no ya sarkar ngar nga kano ya ka sarkar mo ba kamla ban te la kam ya ki kun ki ti jong ka mo kam tam i madu preston bad i ba arden kat tu balai tu ki kun ki ti jong pi sung ba da te la kam ya ki kun ki ti jong pi ya sneng da krau na mar ba la sha la si sngi pin ong ba pi ijat bin riu re kum ne kar kom ijat bin riu jong pi tang bangi ya jot prajat bin riu pra kasih hararo pim ya sung thu shu an kan no be madu prastun an nyak di basniu madu prastun matang chula ya roi madu prastun bukil ong kanet teman syong no ayeng nang syaro ai ba ardan bukil ai ong kanet teman to hoi ya ngar kum ta he tang shiro ya mad preston la ong kane ka kitlaro wan kumbangan malak seni bang so ie kalawan wan tang ni ada kajing bitar namar ba akwa ban keren ya i ngaro kum ta he kum bang nai ko ngawan hang ne da ka jing bitar ya ki khun ki ti mo tu barang khana ya komen ya nga ndere kirang baru mo tas ngam ya nek video bakren nei kong ka badai sudah ngairo e pi kong ba arden ba in sneng in karau ya kinong kersian la jong ba kinong keren da kasi da kasang yangi kilong kami ba bangan nyat saya imadu prestun ru ba imte lakam katala arta matai lawan ak bosokar imla ban ai kata kijing te lakam ya ki school ban puli kijing sneng temen baro khat ki school pareng na school khasi sisian ki bade ki badon ha kane ka jalla ka jongi ki dei ban hikai ban karan ban puli kat jing sneng temen ka bade ko betang khniat wai kai ban sneng ban burom ya ki me ki pa ki bela he alasan ya ki nong hikai wat burom hadu yu kulung ru tikani ka dei ka ba kan no e madu prestun ada isu alap tang ki election tang ki project tang kita ki nuki kampan mendai ba pin sulap politik than ban sulap than kini ki project kini ki mo dei deng de ban pin ya thu khana ban ya lap ban sneng ban krau ya ki nong kersan jong phi mo wat i tai ba arden ro pi dei ban so thu ban sneng ban krau ya ki nong kersan jong phi wat i madu preston ro mendai re ban so i lengkar kum tu mo ya ki nong kersan namar ki tu ki nong kersan jong pm ki dei ki khun ki ti jong phi te kilalong ki khun ki ti jong phi haba kilami samadanam dei ki khun ki ti jong phi mendai su ki khun ki ti dong no ma te lada phila ban te la kam ya ki
te pin sayo ipat kumno ka jing ya renti kumno ka jing ya renti ngiro nginget kum ngalele ngenget ba o kedai sisa pi ijat ben rumah Rai menta pin suong ni ijat ben kum te mana nga tangam yala de ngam nget ba pi ong ba pin ijat ben ru na mar ba kato pi ya kren ben kren ko kadang aku miro ya Preston pila keren yang pelasan yang video basniu ladang aku miro ya ba Arden ro pia aneh na ya keren ya kata terus ngam bagan ya keren ni kong pinsong kro Oi, kampat piang kata. yo piong bang keren nga kabar kam kena ya ini te yo piong nga keren lamwir pinong bet bang keren lamwir pinong ben kibreu kibala no de ban tla ya kibreu emon ya kimi jong kira ngam tarai ra ba pinum tla pinum den ma ni borom ya ime yala de suangi borom ba de ni borom ya ime borom ya ime pa borom ya ki kun ki borom ya ki men parangi borom lut na ki kha ki man borom lut na dong sa dong rei kum mo pepan ikena untuk su kajing start jeng no hiyo mah Maning kong le man tabi penroi liu ki hana ki badakat. Ai kam le yu di ki hana ki baka akor burom rumdan. Yen rai kata de kajing de alakam haki school baro pakin da yo kajing senang jing krau ken yo ka akor ka burom kum ki hasi ken sakiu ki jinang ki jing start ki jing puli ki jokki. Ken kiu ki jing puli sam burom yano le ayu kata ka school. Ken yo kata ka school ka bak mi ki pa ki lapan he pan sanne ki kun dalat pihak kerdan kan no re pidon ka sepakat no rem adam don hi ka akor ka borom em dalele re pinam kiu dalele pinam poy sano la jur than ka jing sarong em pinam poy se ero oh kena dalele re pinam poy ra udang hap syakri ladan skiksi udang hap syakri damla syakri syu di beran no semesti hum jadi kata ka baka sorkan mata ka di mate alakam ya kini ki school par khat pada nang ka jalla Mendon jing mentoy hano lada pidon kata ka jing jing stan lada ka kor borom pimdon ladan skiksi udang hap syakri damla syakri syu di beran no semesti hum jadi kata ka baka sorkan mata ka di mate alakam ya kini ki school par khat pada nang ka jalla jongi man ai kita ki jing sneng temen ya baro ki school ba nada ki ba fail ya kata ka subject ru kamot ba ki di bating puli science maths english pila ayu kita ka akor burom dan pada hadu hang ni kita ki komen ro khat ki ba ki brio bat kan thai bat chenrang bat temen bat khana am tip ki ba komen baik ta ki kidin makhlam akor ya kinong mi khman ki ba hadu ye ba ardan ne hadu ye madu perstun ne kata ka jingkaran ko mi ki marat ki mareng nga ngam sya ro karan yang aku ta makikun jong akim la ba ken karan yang aku ta ikun jong karan yang aku ta te kata jingkran ne kong ka badai sudah mo dai namar kata kan teng em ngiu breu nga sa yu ka video i badeng ro peleng ngaong beli sa keren kor mo kum tu badeng sa kan ter badeng ya ki ni ki breu peleng na ka komen jong ki nga sa yu ya ki video badeng do todong ro mo te nga so tenat ba ya badeng do todong ba keren so tenat ba Ndon ra ka way ra ka video ba ikren ka bundai mo ta ka badai sudah ta tertang ka taro
ngayai badeng lo ngasutunan te ya kajing set pen set seneng mo te badeng lo ngai ko blei mo ya phi badeng dot tadong te langsung tenan deh dan le pan yakine pat ke batim si tim tela kadai kajing ong rutemen mo ba ki kena ki bala le tam mo kim kin su te ya kano ka kasang ya kano ka pam mo te pet kum ngaro nga manang kong kasngi nga sa ya thu ya phi man kapor na kapor sa kapor he ngawan hakanaga social media ngalangi aro langi sisar banwan nrei don pat ke perlok pat ke ong em nei ba pin i dei ban mi ben pin i bet la ka jong kan la ka jong ka katalen mo tang dei ban ya kren ka basniu se bon bela kunta mo ba tai kunta te nrei ndala kren pat ya ka jing sisya haba kren ya ka jing sisya da kum kren ya ba deng ngang kumik ba deng mo dala kum kren ya i madu preston la at gitu la kum kren ya i ba den la at gitu te kum tu sei man long mo da oi nga ngatip ba phi kinong page ya ka video jong nga ngatip ba phim so tenan tang lada phim so tenan ma phi beli lada phim so tenan a phi ngan i no ya ka channel ngan i no aba ma phi kibon ba ki komen yang aba kim so tenan mo beli tang la banta ka bam so tenan jong phi ngan i no ya ka channel don ba ong ngan unsubscribe no ya ki beli nga pa page ya phi nga klam pa page ya phi pilatip nga ka channel thamai jong nga ngampat anang bhara ban kren ban kumbana experience ma phi mo phi bala nang bala start te pin per theu pat ngi ki badang le thamai te long se wat phi ro por ba phi dak sedang pin long kup kaju i thai kumbanga yo tang kumbanga ro pin nam slur re tang manga ro pin nam slur re mo te kidon kum kitaro iba ngan subscribe no kidon kum kitaro tang ban pe ye para i kencing hato ngo ong ye phi mo ba pin pen ya ki video jong nga tang ban ta jong phi ngan sange no kan le YouTube ngan kan le FB kata ka bom la long namar ba kane ka FB kane ka YouTube kam de ka jong phi kam de jong tang phi ki badang samla phi ong banga ka la comment song khop no haying kane ka YouTube kam de ka jong phi kam de ki sna tang ya phi sia ki khna mo adam don tang mangi ki temen kirang ba ban pen i kania kat kabadon kania tip pila poisa kendong to mlele ya kata lada ngampat nang ban keren ro nrengan sanang hi ban keren hakawai pawai kasni pin sayo i ngan kut no ya nega jing keren jonga te kita bum so tenan tem lele te wat pen ngampan bor ya phi ban pen nre kan mau tang kan ka we kitu ki ba ben ki ba kho kitu ba ben ba kho
te gitu ki bakwa ban pen ngakren ke mo ngapan sang ke te tangkane te kuble ya phi ki ba pen mo ki perlok ki ba perlok ki ba ik jonga mo ki ba sultanat yang ngar sultanat ya phi mo te ba ki kersan ya nega video jonga na ka por mo perlok te kino ki perlok ki ba kwa ban kamai na ka YouTube mo ta phi kumno ka jing jar ya ka katrega kata kambiang mo te kadon ka platform jong ka YouTube bat ka Facebook ngila yo kamai na tu mo te wala ka slim ban poi kata ka bainong jongiro mlele kan poi suki mo te nga kan tu ya gitu ba wat ju le ran rada phim nang ban keren ro wat ju le ran pin sanang he kawai ka por mo mat ben kibrio mlele ya kata wat ju kan sengam tangkine te second pat ha kawai ki video khoble ya phi ki parlok barok bape